Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hakiway pat gijala jongkari India. Ke karkhana film lani ke film industry. Kadi kawai ni Islam kebalaban aikam aijam yaki samla. Nrehak ni gejala jongi. Walla ki dan bun ki nong sna ni ki nong pinmi film. Kimpat kot bor pat. Ban aya kata ke kam kejam kabane yaki samla. Namar baki dang bun ki jingduna. Habaya keren bu Presiden ke Meghalaya Film Makers Association. Ubah Komandar Shangpliang. Ulong bakataw hi. Bagi nong sna film kim laban pinmi yaki film haka ni gejala. Kadi namar baki miyo yaki jakaban pinmi. Lani kata ke cinema hall. Bat ke bagi yok menta ke jingsiu ke long ke barem. Ya ke bagi cinema hall ki shim haduk 100% na ke ke bala yok lum na ki nong pet film. Ubak komandar ulong bala dak sorkar ke penchna hall na ke bentaban pen i ki film khasi ki nong sna film ki kloy ban siu ya ke bai pen i film la ni ke bai hall sha ke sorkar. Ke jing mut bat ke jing temu jong ne ka festival hi kandai ban ke jing pen i ya ki film. Ngikot ka Meghalaya International Film namar ba kindon ki film na Shabar jongkari India ro kentup ki film na Vietnam ki film na Bhutan ki film na Turkey ki film na Italy ki film na Philippines but bun ba ki film na ki wei pat kiri jong ka parthai but kini ki film kimdai ki film ki basulong malumala ndrai kini ki film kidai ki film ki balaya yokhur ya ki babun ki awat lakalong ki film na Shabar jongkari lakalong ki film na po na laga jongkari bat kum juru na laka jong ka jelaro kum kanuksa ngisau sarong ba na ka jela ka jongi ngin sapen i ya ka film lorni balashna do ba wan prang bat baledon bentaro do aktor ba paunam jong ka Bollywood u Adil Hussein nalor kane kin donro ki workshop ha ka ba jingya dei bat kane ka jingshna film la kalong ha ka jing tho script ha ka jing acting bat ki wei nalor kane kan donro kini ki interaction hapdeng ki director ba paunam jong ka Bollywood nang ta kendon ki interaction bat kini ki aktor nang ta kendon ki jingya kenduk lang ka exchange program hapdeng ki student hap laki long namakin sadon ki student apo Karo Hill kendon ki student West Coast Hill na Giant Hill bat kum tater ki banwan bani shimmanta te kan long kum kalat bakin yo bania exchange ki ideas ki jongki na ki wei ki district shaki wei pat ki district te kita ki di katok ni ki benta ki bangin don haganeka festival kebakongsan hi kolong bangin promote ya ganeka film culture hapo ka jela ka jongi but kamtam ban kentiu ya laki jong ki film ki bapen mi nak leng nalaka jong ka jela hot kumba phi ong ma phi kadai shisha bakani ka karkhana shna film kadai ka weni ki karkhana ka badon potential ya ka ban aikam aijam ya ki babun ki samla phi abang ikran halor ka film da fi pet kum tu si benta try pi subha manchna film dan rai ki don si bon ba ki department fi kum kinuksa habangi shnai ka film ngidon kam ya ki nong tho script ngidon kam ya ki nong ruai ngidon kam ya ki ba record jing ruai studio ngidon kam ya ki nong ring ki cameraman ngidon kam ya ki editor ki nong make up nang ta si bon ba ki department te kadai shisha kawai nakilat kaban aikam ajami ki samla po ka jela te balipat ba kampat kiu balipat bangimpat la ban ai shisha ya ta kam ka jam ka babiang nam ta ki samla ki jongi kadai namar ba ka jing bom don ya ki jaka ban pen i ya ki ne ki film ki jongi pi kum kanuksa haba uno lane kanu ka company haba ka penmi ya ki no ki product la kala ban long ki jan kala ban long ki juti kala ban long ke baje kala balong kino ro fi ki dadon la ka jong ka market la kino tiar dan rei bat ki film ro let's say kum ki film Bollywood kini kita ki don kila ban pen i habaro ka wei ka ri India te nakling jongi ki bashnai kini film khasi hadu menta hoj kiran ka tok ni ki film ki bala ya Shabar dan rei ki babun hi ngi pen i la ka jong ka jela yakni ki film khasi te menta ha ka jela ka jongi ngiron tang kawai ke cinema hall ha biju bat kawai ha mangni ha Anjali kamut ladangi ken ha ka jela bro kawai ngidon tang artli ki cinema hall bat kawai hangni ha nongpo ngamut nong ni ha berni te ka jingbom don ni ki jaka pen is cinema hall kalong kumba fi penmi ya ka mar ka jong pi bat phim don ni ka jaka di kamdai ba kim ai ki jingkrshan ki pai ba
ten rei ngimla ken ban khmi lenti ba ubreu na Khanduli, ubreu na Barato, ubreu na Motion Road, neng te na Shela bakin kinyawan bet ban pet iki film kasih habiju. Te kalong kala jengai pha. Bangim don niki sinama hall ban pen i. Ngani thu ipi ha kani ka jela ha Asam menengi dang don ni kani ka jinya kran ha ka bede bat kani ka film policy bangi persang hi ban draft nak leng jungi kum kinong sina film berangkat ka department juga Saint Anthony's bat ka kemudian mass media bat kani ka nihu ngilai kran hang tu ngala pen pau ba kadai namar bangim don ni kisna mahol pi ke jing bom don ni ki jika man pen i snama ka penlong banginom kiu ken chajarong nginom yo ya kataka ka jingmi ka babian jin ladangi don ni kisna mahol haman la ke district headquarter yani tu ipi kin sadon bet ki film ki ban yo kamai wat hadu san krur ladangi don ni ki jika pen i pet kum kanuksa kiladon ki film lajan kot klur tang na kawai kisna mahol hang ni hapo biju te mudur langi don haman lagi district headquarter let's say kum hamerang ki briu ki e baban pe firm nang ta hapen ursla kum kanuksa hang tur ki e ba ki briu ban pe firm wat hat ki thain maungap or ki thain smet ro te kan don ke jingmi bat hang ta ngiru kim kinong sna film ngin salak ban siu bah ke niki aktor aktres hadu menta kum kanuksa nagleng jonga ngampat la ban siu khambun ni kinong sim menta rei ongno i aktres balak khampau la niki aktor balak khampau mulu melangi lala hiban siu shilak tingka kawai ka film te mudur lada ngiyo ki sinama hol haman lagi ceka baka jingmi kabun te kamdon ji ero ingi le sewat ban siu saulak sanlak yaitu kinong yashim banta hoaj haka bayde bakene ka jing shnai ki sinama hol kindon arbenta haka ceka le se kum hashilong ka ceka ka ba le se ki jaka ki briu le ki mio jaka shu haki commercial area tingi don kam ya ka sarkar bakan yarap ban pensiona kala ban long haki jaka jonggane ka urban affair lani kala ban long hakno nu jaka ngakan mau hakawai na ki jingelang ba pelat ya kawai ka film khasi u deputy chief minister u ba Preston Tonsong ulwa kedo ba lada lala ban wengno ya kitu ki briu ki ba shong te ha them motor on sashnaro ya kawai na ki senama hol hak te jaka tiga tu kawai ni kadai kawai ni jaka nangta kum kini jaka cantonment area le sing ila ban shina tenri kani kalong ka initiative naga government ka ba kala ban shim ken te hoat ngilai kran ka por sikapor bat ngidon hiru ka jinget ka bas kam ba ha kani ka sarkar ka bang menta ngin seli ekran beng bat ngin kermen ngidon ka jing kermen bangin sayo ya ke senama hol pi kawai ru na ka jing e kalong kumne namar ba bang ipen i habiju menshwa ushim laipo persen pi ya ka jingmi nakatukas nama hol rimenta hakatayo baningkong ushim 10% hakatayo ka baar ushim 10% hakatayo ka balai ushim 10% pi takamut nakashispa 10% kemun ilai jong naka collection ngiyo 10 tingka ngi haban aino yu 10 tingka tekan niru ka pentroin bah kan yangi kum kinong shna firm telada ka government ka yaraban shna ngiru ngi ong ba nginom shim e ka hol ringin siu ya ka revenue syaka sarkar bat kan yo nonggen ka government kan la ban kentiu ya kata ka revenue na kaliang jung ni kisna mahol te kala ban le ru ikene ka ju ka karukom haman la ki district headquarter hang turu ngin siu ka government kan yo ya ka revenue ka baar pade fi ki don bun ki rangba lane ki briu ki bade ki nong sengkam la jong te ka government ka dei ban I mean siam ya ki lane ban pensiluri ki bakin china ya kisna mahol ken kum kanuksa pi hang ni Asam hak kanika film policy yakini ki lada don mano bakwa ban penbah ban renovate ya kisna mahol te ka ai jingirap kum ba arpsan lak te lada don mano bakwa long lada ki kwa ban pli biang yakini semal ki don kisna ma balakang kum kanuksa hajawai rong ila klon kasna ma lakang no bat ang tahalat rembai kum ter lada ki pli biang itu kisna mahol ka government ka yarap hadu san polak tingka baladon ki briu ki bakwa ban shnai ki sama hol ki batmai ki ajing rap du nyu pusan lak tingka te lengba kum kini ki policy ken long yaki entrepreneur yaki no ki bakwa ban sengkam kin ajing rap ken kenang bangin yo yaki sama hol kin sapen i tang ki film khasi ndai ki la ban pen iru yaki wei ki firm te kan ni kan dei ka wei si benta ban yarap tang baga government kan invest sektor infrastructure ndai ki la ban attract ru yaki kino ki samla kan long ka jing island ban aikam aijam ken yaki tu marfi sin bala shnai ki sama hol
ka jing yo nong bar ka jing yo kam long tang tu trai u haban bu ikinong trai kiban ap angta le sekindon seki jaka bam kindon seki jaka mentale pi haka cinema hall kaya ba hakini ki long nok kum haki mall pi hakini mall lakini ki jaka ki balong multi purpose ken kam dei tang bandon cinema hall kidon ki jaka bam kidon jaka design kidon jaka ilek kai le se ngila ban ong kum kani ka kum kani badon kani ka reliance trend ma hang tu kum hang tu ke jaka lada phibu ki cinema ubri ulek bam le thejing thet te keniat ken kum hitu ki jaka te kini kan lada ke government ka wanra shisai te ke policy ban attract yaki nong sengkam lajong ban kumjuru ba government kan yara ban invest hakane ka karkhana ban snai ki firm kan long shisha ka jingyarap bat ngidon hi ka jingyat ke bas kemba ga government kan sayo sengau kan sa sengap ken bat kan salong shisha ka jing aikam yaki babun ki samla hakane ka industry hoi kawai pi na ka por kum bangalaong na marngi yakane ka seng kinong sina film ngila seng na do snem arajar shpo te na kawai ke government sa kawai ke government na kawai ke minister sa kawai ke minister ngilali submit ki memorandum bat kani kadai kawai na ki benta ka badon haka dorkhas ka jungi ki bangi ngi kwa baka government kan shna kan set up ken kini ki school ki banlong haka acting ki banlong haka technical hakiwi ki line ro te kalong ka jing shishahi ki samla jungi ki dei shisha ki ba don nya ka sap ka phong na la jong hi bat banda da don lele sa kini ki jaka ban hikai ngadon ke jinget ke ba baskem ba kila ban poiru syawat syaki Bollywood nang tabat hakiwi ki cinema kum ki Tollywood bat kini ketai hari kadon iwei ne benta ki ba ngayo i ba kadon ke jinget kendiat ki samla ke jungi kadai tang ya kene ka ketien mor le sengila ban ka Bollywood kila bandon kam ke ban kreni ka Hindi te hari lada kila train lagi da don sakane ka acting school yang kila hi hidon hi keto kene ki samla ki ba nang bahaban keren Hindi kum kanuksa i wanri pengrup itu ideiru hajuk kapor kum i nong hikai ya ka Hindi te ada ngamut banong lada don sakum kini ki acting school kinang saban keren te kam don jing ya bakin poi syaki film Bollywood ki don arbenta kum ki aktor kawai na ki benta kalong na kamenta baki late act film ki la kalong haki act film la kalong haki music video te ngi ai ke kadon ke jingsiu nak menta jongki te menta kum ki aktor kim don kano ka benta ka jongki henrei haba fikot na ka benta ban entertain haba fikot na menta kano ka benta teng menta wat hakini ki kam yathor ki yakot pi namar kiyo ka jingsiu ka kam ke jongki kalong ban pendon kam mi ta kasam bat kiyo eta ka jingsiu te kam don kano ka jing so pher hangta namar ba kilet hakano ka jaka kalong kilet na kamenta ba habaki perform kamut ki appreciate ya kata talent ke jungki kiyo ka jingsiu te la kalong hono ka stage let's say like no atang ka stage ke bala kham po than te let's say wadak leng jungar ngam ai men sim yaki rei la kadon ka stage ngi haban pen i ya ka sabla jong bat kumangal ong ipi ki don ka jingsiu hang tu te kam don jing per hakano ka stage let's say katu kan long ka we na kamenta bakin ya kendu ikifan ki jongki haba kilet hakatu ka jaka ki yakendo yaki fan ki yakendo yaki supporter ke jongki kan build ro yaka career ke jongki bar hakaba penmi yaki film ke jongki kin lej ban pej ken te kalong shibenta ban build yakane ka PR ka public relation wat la kalong naki aktor la ne kumtahi bat ki wei fi ka fokus ke jongi hi kadai hakane ka festival kadai ka education nang ta kadau ki babun hi ki bangi lej ban khot bat haki youth ki samla baki babun ki bangi kwa hi bakin wan yashimenta kalong kidi ki samla pule fi kidon shibun ki let's say ki ba kwa ban kiu hakane kaliang ka line china film ten re let's say kam kim sung tho kim don kalenti kumno ban ya chaprang te lada don shibun la dang don shibun ki badang kwa shushu ban kiu ne kaliang hakiti ki ki non ki workshop let's say ki bom let's say ngim la ban pendep ya kita ki workshop tang hi kitu ki singi te lada nginang yo shushu iki bakum kita ki samla nginang la shushu ro ban pelong haki wipat ki por lada ka don ka interest ke jongki mar kum bakalong mentale se ban set up la ne ban wanra iki institute kandang kham shimpor wat lada ka government ka kwa ero ten re ya menta shipor lada ki don ki samla ki balong in ki badon ni kata ka interest ngi kwa ban ngin sapelong ro iki wi ki workshop ngi kwa ro kum kini ki fi kum kini ki youtuber ro ngi khot yaki bakin wan hakane ka film festival
bat lada nakling jungki ki don ke interest ban nang kampen tebet cucu le se la kalong ha ke jingring la ne kalong ha ke editing bat ki wei nak menta jungki ru ngi kloi ban pelong ki workshop da ke bangin ya keren ya kini ki breu ki ba kilong expert ha ke ne kaliang la kalong na Mumbai ban na ki wei cikan ma ki don ki breu kilong ready ki banwan na Mumbai ki don ki director ba paunam ki don ki nong thok script ba paunam kilong ready banwan na ke benta ban ai workshop tele si terkadang ngikwa ruban register lupa te kilabun ki samla ki student ki bala register banwan hang ka festival ngilawan ni kendu ki samla na ki college ba per hapo kene kanong ba shalong tingi kwa ki bakinwan pi ngiyo i kawai ngiyo i ba kene ka YouTube ru ka de kawai na kilat ban kamai nam ta ki babun ki samla ki samla ki bala yo kamai da ki po hajar te henrei katu ka jingla jongki kajing shisha kam padadai bekila yo than ni kajing tebet dai kajing hikai la kalong ha karukom ringdur la kalong ha karukom editing bat kiwei tengi kwa ban nang pen tebet susu iki ban hikai lengba kini ki workshop ba per te namanta jong ki ru ngi kwa bakin nang kiu shakman te hoaj ka fokus i kalong namanta ki samla jong jelahi ban ngi kwa bakin ka festival kam dai tang ka festival ban ya pai film ringi kwa ru ban wanra ya kita kilat bakumno banang penkiu susu ha kalian ka technical nak mentaki samla ki jongi bat ngangit scam kumba ka government kala support yang ka festival kinang support ro ki maujam ki bangingin shim nak mentaban kentiu ya kene ke industri habaro ki department jong ka karkhana national film nam ta ka jelai